Jong Arius Poe. Laispa laifusa. Laispa laifusa. Ang ningi alungi agmena utray, but I like a demadua. You play triken radu no buno tau, ubai masuar yagi. You play triken radu no buno tau, ubai masuar yagi. Kohiman ko para tungin duai nagabinda ke jing dumu shime jongi duai nagabinda ke bapangi bashitam duai ru nagabinda ke retreat jongi kun samla hau bana uni banai katsan kadandri hinyu tari ni duai ru nagabinda bahar ke nong trai jong kaparte kadbangi reke kasngi buram jongu ujoso bakud unong trai baraka parte karake yakisngi buram jongi nong trai ginang sngongu yau jisu nagabinda man lagi jing tre kabangile bau jisu unang kerku kardo yakinong tre baro ha kerteng upa baru kon baru mensi mbakoid kajinga jongu trai jongi jisu kris bat kajingi jongu ble lembat kajinga silok jongu mensi mbakoid kindon rengka bat pi baro Rengka bat piru. Tuan sangat support ban kuslai halaka donor kemen CM jongi naga benta ki pop jongi bahara jase ki pop persha ya ki jingtre ya ki por mangim shimla ken buram ya ki jingtre bahara kaba ublai ula pe upin kamdi halo jongi jase don ki bru ki bambat kitkli ya la ki kameram jongi halaki ingasem bat kumjuri ki kambara kaba ngi deben pindep da kaba kongu ya ka sur jong ublai Lesa don gi por ngi listing, don gi por gilan pajaito an pendep, don gi por gila lebein yeki wai. Tongin pan map nagabinda baro gilait gila jongi, kabang ilale dakik tin ka tilich, jingle jingkam, ka jimmud jimbarkat, ka jing mudur jongi. Try jisu map yangi site kud yangi pen kud pen kantang yaki kam baro ke jingim jongi baro pangindup laban pen kantang ikiwai nga pala how blay badan bor baro pada happy ko himen ko para bangalale pop shibun daki jim parkat daki tin daki kam daki jingle klet daki jingle pala jonga daki jingle pala jonga daki jingle pala bakrao jonga Namar kata nakarpadi ka Maria bakuit kabayaiza katizoti yaki angel bakiri koi badia pi ko himen ko para banduai nagabinda jonga ha utrai ublai jongi ublai badan bor baro nis ne yangi badan dala mahapiki pop jongi unyalam yangi shaga jingi bam jikut Amen. Triken rad go blay isne Triken rad ko isne yangi Cristo ma ko Cristo ra ko nong penim jongi penim yangi Triken rad ko isne yangi Triken rad ko isne yangi Cristo
ini aduai. Ngibu ikajing temu jangi baro. Bau Jisu in karku kardo yang ngi hakene kasngi ken mau burom. Yo Joseph bakuda nang tre. Nginang ai tiru man lagi kam kabangi deben pindep halaki ingasem hakim lang salang. Bad baharo kitanat jangi kam kabangi deben pindep haga sarkar. Bangin long ki bakuit ka kam. Bangin long ki balay hok. Ngiduai nagabinda kaparte baro kawai. Ba ka jing tray shitam jaman lagi brio. Kanang kindiyo buram ya kanam ka buram jang ublay lembau Joseph bakuit. Ngiduai ru nagabinda baro ki bapangi bashitam. Ko ble u konong tao jong kie baro. Me u belabu nagabenda u bendriu. Ya ka ain ka jong ka tre kakta. Tos ngusene banai ba. Lem badu Joseph bakui kum ka nuksa badu nongda. Ngila ban pendep hok ya ki kam ki ba me bu bangin le. Bat bangin yo lum ya ki bainong ba me kular. Da utrai jong yu Jesu Kristu kun jame. Uba im bad san sha renka bad me ha ka jingelong kawei jeng men siem bakuit ublay junom da junom Amen. Kajing pule nagikam jong ki apostol. Haba u Paulus ulapoi haan Antioch. Kaba ha Pisidia ulakren ha ke sinagog ko para ko kun kuksiu u Abraham. Bat kito ha pedeng jong pi kibating burom ya ublay. Hangi lapha ya ka kubor jong kane gajing pen im. Kaba kita kibasyong ha Jerusalem bat kinong yalam jong ki. Namarba kimshem itu ya u lemnes ngutu ya kikten jong kinong ya tu lupa ya kiba lapule man kasngi sabat kilapen urlong ya kane da kaba kipen rem ya u wat la kimshem yo ya kadau ban pen rem ya u ban ya pen ban kila kerpad ya u Pilatus ban penyap ya u bat enda kila le ya kata baro kabala tho shapang jong u kila penhiar ya u na gading pna bat kila teb ya u ha ka jing teb henry u blay ula pen mi pad ya u na kibaya bat bun sngi ula pau hakito kiba lawan kiu ringkat bat u na Galilaya sha Jerusalem kibalong menta kisaki jong u hakipat ba bat ngi wan ra ya kane ka khubor ka babha hapi baya kata kasngi ublay ula kular ha kikpatemen ula pendep menta hangi kikun kiksiu jong u da ka ba pen mi pad ya u Jisu kumba ula tho ru ha kasam ka ba ar melong ukun jonga menta kasngi lakhaya me kakten ublay Isongo ya ublay. Sam kebaar nomor ruspa nyupsa. Ruspa nyupsa. Tunang rai, waya royu try, ublay usim jongi, lay
sabat kajingi mengutrai ongkan berwan syau palai tandangan. Alleluia, Alleluia. Alleluia. Utrai undon reng kad bat pim. Kabat hir Kajimpuli na ka gospel bakuit kat kum uya anis. kaburam mekunsai. Jesu la ang halage senran. Washa ba en pin kusalai yekidonu jampi. Tongeit ha uble ba tongeit hangaru. Haying upa janga don shibun ki jaka shongne. Badda kamlong kumta hato nganjin dala etu hapi. Bangan leit ben pen kre ka jaka naga benda jampi. Barenda ngalit, ban ngala penkre ke jaka naga benda jompi, ngan sawan biang, ban ngan shim iapi haladay. Bakunda kat haba ngadon piru pindup yadon hangda. But pi tip yakalindi shano ngan le. U Thomas ula ong hau, kotrai ngim tip shano men le. Tekum no ngila bantip iya kalinti u Jesu ula ong hau ngalong kalinti kajing shisha bat kajingim omdon uban poi shaupa laitang danga. Ka gospel John utrai Kajingira yamek Chris. ko himen ko para bayir ha utrai Jesu Christ. Mindagas ngi kabalang kakin mau burom ikinong tre baro lemba ujosa bakuit unong tre. Ujosa bakuit ulang ula yai tre badu bale ula yai tre badu Jesu ula yai tre bad ka Maria teisoti badu la trero ban karshan ya kataki ingasem uble ju shongtai hoit haka kitab Genesis ngi pule hadin baula tao ya kaparte baro kawe hagas ngi kaba Henry ula shongtai Henry ngi ula shim ban shna ban tao ya kaparte nanda ula shongtai wat habangi ong uble u shongtai jutia Henry udang peit ya baro udang sumaria baro man gapor ublay upay. But ngi ong u Joseph bakuit udon ka donu jung ublay. U Joseph bakut yasurim uppa hakaben Sumaria u Jesu. Kadba udang Sumaria u Jesu. Udang Sumaria u Jesu. Bat ka Maria teisuti nakano ka jimma. Hakaju kapor ulatre nakatagadaw kabalang kala pelong ya u Joseph bakuit nongda jongi nong tre baro. Kadba mga badmapi ngidang tre. U Joseph bakuit ukum unongda udang peit yengi hagajing tre nama kumba ula peit yaki ingasem hanasurat. But habangi don kaneka jing sotu hapo jongi ngin light luit nakajing kusalahi. Don bun gibru ki kusalai hakaneka parte menda namar kim don jing tre namar kim biang jing tre. Don bon ki kuan samla ki angnut banyo iki kam gijam hadin ba kilede pule kot kinyo ayu ban tre don bon ke buru kim duna ki kim sno biang ya ka bam gadi kim biang ya ka pisa ka tengka kim biang ke inga sem kim biang ya ka jingkoi jinghia namar kim don pisa ka tengka te don bon jai ki jingkuslai ha ka jingim jongi buru Kadban ang ngop hagi jingku salai ngideban sauto balengi ngop hagi jingku salai namar ngimdon jing shania hau bale ngimdon jing shania hau Jesu ngimdon jing shania hagi nong pe iyangi kiba peit kiba sumar yangi ban kapor
ki angel ki peit yangi ki record ki peit yangi uble udang sumari yangi hamalla ka kelit mat nakata daw ka gospel minda kasngi kadang ai jimmut yangi kadba ngidang sha iya ki jingko sulai ben senshari yangi jisuang wat ko sulai wat snow diaw ngeit hau ble ngeit hangaru kane kalongka tolong jonga jinga kabayarap yangi balait luit na kanu ka jingma jonga ka parte kadbang idang ko sulai na marngim don kam kadbang idang ko sulai ngi pang ngi sitom kadbang idang ko sulai ngi snow jinjar kadbang idang ko sulai ngim don jingsu hayinga sem kadbang idang ko sulai na marngi dang duk kadbang idang ko sulai na marngim batla ban pindab ya ke bangi trang ban pindab kadbang idon ki jinjar kawai hadin kawai pad kaketin uble kawan yang hakama jongi banong wat ko sulai wat snow diaw ngeit hau ble namar haying upa jonga kadon bongi kadon bongi jaka kabamur haka donu uble kadon ga jaka kabayar ban pidiang ya kum kini ki bru badang ko sulai ki bas ngau swi ki bas ngau jinjar ki baduk Shisin bangi pinhur niya uberle, haka jingim jongi, ngin sa yolut na dong shadong kabadon, bat haka ti jong uberle. Nakataka daw jisuang, haka yeng jong upa, kadon bun gi jaka. Takabamut, ha upa omdon jingdu na eye. Lada upa omdon jingdu na eye, ukondro omdon jingdu na eye. But haba baro kine arangut kia trilang, Tingiru ngimdon jingduna eye. Wat ya kabangi ong ngiduna, ngi jinjar, ngi pang, ngi shitom, kamdes tatya ka jingduna, habang ya trailang badubele. Nagatagadaw Jisu udang ban pensautu ya ki apostol ba ki sinranjungu ula ong ngalong kalendi. Ngalong ka jing shisha, ngalong ka jingim. Kabamot, kino ki bru ki ba kusulay, halor kane ka jinglong, kumno ngan iyay sa kamat, kumno ngan pinbiang na dong shadong nakabinda yala dew Jisu ang halong galindi. Iyay padjit ya kane galindi. Habang is no kulma jing mud Jisu ang ngalong ka jing sishangim, ngim don kamban wada kaway pat ka jing shisha, kabalaban pinhun yangi. Ngau tu ya ka jingong jungu Jisu, ban ngait ya ka jingong jungu Jisu, ban eat ya ka jingong jungu Jisu, ban ngin salong ki balay loy. Nandaw Jisu ang ya ke bas motolot bor ha ke jingim ngalong ke jingim lesengi ong ngala persyang manga ban pen kalai ni ke jingim ngala persyang manga ban sumar ya ke jingim ngala persyang manga ban wat ya ke jingkoi jingkia bad yaki ujisu ong ngalong ke jingim kabamot habangi nget habangi shania habangi aiti lot ya lade ha ujisu ngidon ke jimpeit na baneng ublai udang peit yangi Ublay udang sumari yangi, bangim don kam jingko selaishu. Habangi poi siya kane ka jing soto, nginum ong ngapang nga shitom, ngan lekum no, pinbangi ong nga shania hamay ko Jisu, kataka jing shania kan palay lud iyangi. Buon ki bri kim don jingay, buon ki bri ki tiapang kim don jingay, buon ki bri ki shem jingdo kim don jingay, ki ud barabor halor ke jimpa. Habaki pai siya kamon ki ud, habaki pai shakadiang ki ot habaki ki step ki ot habaki leitia ki ot kim light na ka jingod na mar kim don jing shaniaendre ki brio ki bangait hau bele kin sange ban ot ki sange ban kinyum ki sange ban tieng namar uble ulong katlong janga jingkamen yangi jingkarmen yangi Badai na kata daw kabalang kalaburo ya u Joseph Bakwit. What happened in jinjar? U Joseph Bakwit shimlas ngau diaw. Shimlas ngau kosalay. Shimlat ting. Habaw don kalangat kalindi ban artatin ulapay siya uble. Ulapay ban snap kaya kaba uble un pasiyaw. But da kaba snap ya uble ulayahid bait. Ulapinyahid bait ya ka jingim. Haba ula pensyang nongerim ya ka jingim jonghu ha ka boru bele ula light na ka jingko slai bon gibri ki ko slai kim jo pensyang nongerim ya ka jingim ha ubele ki pensyang nongerim ya ka jingim jongi ha ka parte ha ki bru saudong ki ba pasiao bon ki ke baro bam ai jingkemen yaki bam ai jingsuk yaki bam ai jingkermen yaki
pin ban ki alam ye ki sha ga jing jot baru Jesu om don ba poi sha upa light no yanga kaba mod ya kaba Jesu ngide ban pedia ngide ban kongu but ngide ban kendiu ya kaba Jesu kadbang istang ban kendiu ya kaba Jesu hikai yangi ka jingem jongi kalong ka jingem kaba kampernai balait na baro kini ke jingang nur jongene ka parte tinaga takadaw pi ke bapangi beshitam pi ke bakusulai na mar pilang baduk pi ke bakusulai bidon jing jenjar pidi ben pinbai biang ya ka jimpe jumpi shau Jesu na maru blai upeit yangi barabor ngidon ke dur jongo Joseph bakut udang iotia don bon Gabriel se ki bu haying jongi yakene ke dur jongo Joseph bakut ubadang iotia wat kadba u Joseph bakut ubadang iotia udang peit yangi ke jingiotia jongo Joseph bakut omde ba u yoi henre udang yoi u Joseph bakut ubadang iotia kalong ka dak ke shin jongo ble uba shongtai henre ju sange ben peit yangi ju sange ben sumar yangi te da ka ba ring jingmut na ka ne ka tinu ble tongin pai kindiat sha Jesu tongin bratli ya lede sha Jesu tongin bratli ya ki jingku salai jongi baro shaki janjung Jesu kadba Jesu unang hikai komne kade ben pinsngai ni ga jingem jongi kade ben pendengan yangi kenamba ngindup light na ga jimpang ka jingkele kalong habau Jesu kren kumne bale pat pikit ya ki jingku slai baro hapo jompi bale pi ud men step nga yo iya kane nga yo sngo ya kane ngam don jing suk shu ngam don jing tengen shu ngam don jing komen shu habau Jesu wat nam ko slai wat nam sngo dia ngeit ya ka banga ngeit ya ka ba uble oi kai yani kane kalong galenti kaman yalam yangi shaka jingchop tongin nang pendemai ya ka jinge de jungi baru Jesu kenamba ka jingim jungi kalong ka ba seiso banya ka ba menda Jesu be id karku kardo yangi pensle yangi hikai yangi ben shania teli telan yame bun sin ngi pang ngi shitam bat ngi koslai ngi snau diaw ngi snau jinjar bat ngi penjenjar ru yalade ngi penjenjar ya ki veiru namarwa ngim shimla shania hame yarap yangi ben shania teli telan yame en yaro ya utrai Jesus Christ Janab lai janab amen. tongin plai ka jinge ka jongi nganget hau blai upa badan bor baro unong tau ka beneng bat ka kendo pada hau Jesus Christ kun ba marwe jongu utrai jongi yau bala puna men sim bakui yau bala kana ka Maria teisuti yau bala shale ben popon Dios Pilatus la sana harpana yabu la yap la tebyo la kiasha ki baya kagas ni ka balai la mi pad na ki baya la kiyo shabene ushang shakamon blay upa dan bor bara nang daw nuan pad ben bishari ki bayim ba ki baya nang id ho men siem bakoi haka balang catholic bakoi haka jinge sulo ki rikoi haka jima ki pop haka jimi pad ka do daga jingim bam jikut amen. Lai spa prapusta. Diang trai kendra kini kijin terwajangi Isa bapa jaga jing trai sitam jangi Bebla
to ya duai ko himen ko para baka jingkinia jonga ba jumpi kalong ka ba pediang pun ha ublay upa badan bor baro Lord, try bring it in Kinyari, Jong P, Dagapataga, Jiro, Rom, Christian Jumu, Vijimatayang, but a Kapalang, Jumu, Barok away. khoblay ko temmei jonga jingis ne baro to peit igi jingtarwa jongi ki bangi wanra hakamat jome ukenra akas ngi ken mau ya ujoso bakudu nong tre batos ngusne banai bagi jingai bangi tarwa kinlong ka jingeda yakitu ki bakot karpadia me dau Christ utrai jongim Amen. utrai undon rengka batpim Ranka, but he, token tiu yana ki donut you can do a geese out. tongin aingu ya utrai ublay jongim I shall have but Kate. dashisha kalong ka ba siyang hok bat ka ba day ka day ti jongi bat ka jim penim yangi haman la ka por bat ka jaka ba daingu yame ko kenrat ko pa ba kuit ko blay badon bor bat bam jikut bat banai hame ya ka jingero ka ba day hok ben pendon buram yame bat ban ai nam yame ha ka ne ka sungi ken mau jongu josa ba kuit unong tre namar ulong ubriyo ba hok ya ubamela ai kumukurim ha ka kami basoti jongu balay Badu syakri bastard, badu bas bahusiar, ya kaba melatung, ban paid, ban kemi, ya kiyingal sem jame. But ba unsumar suker kumopa, ya ukun balaka marwe jame, utrai jongiu Jesus Christ. Ya ubala pun daka jingka surangiu umen siyem bakoi. Lemba, Chris ki angel, ki aro ya kaburom jame, ki hima ki demmani. But ki bor ki kinyu hakama jame. Kabaning bat ki bor kabaning bat ki sarapyam bala karko kiamane rengkat daga jingkamen ngi karpadi me to ai bagi sur jongiru kinia so lang bat ka jongi kadma ngi pen pana daga jing ya ro pas ngewri ko himen ko para tongin trang nagabin daga jimpen slay jong men siem bakuit halo jongi hagane ka sngi toding bening kong jong ne ubanai bangin dup tap daga jingisne ngin dup tap daga jingi bangin dup tap daga jinga e halo jongi kamda me hagane ka sngi buram jong joso bakudu nang tre nginang duwai na duka tonur ba jisu ben kedup ya baro kinang tre jong ka parthe iki kam ge jam jongi man ka sngi ke kami kam sem jongi yaki kina school yaki nungi kai yaki nung tri sarkar ya baharo kinong bela inang manra iki baharo siya jisu hakane kelimat ba undu pensula yaki baharo daga jinga e jong kabeneng bakin num du jing karmen bakin shania teli telan yaka bor penya jong kabeneng dashisha melongo bakui kotrai katemei jong ka jing koi parom Namar kata ngi karpadia me to pen kuit pen kandang ya kini ki jing tarwa jangi da ka ba pa ya umen siem jame kum go umjer halo janki bakin kalalong yangi kamet bagasnam jango trai jangi o Jesus Christ ha ka por baladino yavu badala ka mons ngabha ula pediang ya ka jing shashitom ula shem ya upu badaka bai nguyame ulakadia yavu badulai halage senran u ong toshim batobam nakane pi baro nemarkane kalonga medjanga yakaba enaiti nakabenda jumpi
Hakaju ke rekomenda la bam ula shimia ka kuri bada ka bai ngu biang yami ila ya ka hala ke sentran u ong tushim batodi na kane pi baro na mar kane kalong ka kuri jaga snam janga jong ke jutang bati mai bat bam jikot ya ka bayan pen mi na ka binda jompi ba na ka binda ki babon na ka binda ka jimap ikipop tale ya kane ban kan mau yanga Kosnam bakardor jongu Chris sait koid yangi sait koid yaki men siam hadim pen koid pen kia yaki bapang ki bashitom baro yada yangi na upamen Kajimaya Jonka Jinget Kata sin bangi bam duneu At midi nakani kakuri Ibenda kajing yap jom mekosrai Tatadu Namarkata ngi ke bapen mendaya ke jingia bad ke jimmi pa jongu ngi tarwa hame ko traya upu janga jingim badia ka kuri janga jim penim ngi da aing waidem namar mela new yangi ki babit bania hakama jomme bad ban shakriya me da ka bas ngi vrit ngi karpadi me ba ngi ke bayo binda hakamet bad snam ukris ngin long ke bela pinyat likawe da umen siyam bakoi token mal ko traya ka balang jomme Kabala priyang hasatala ka parte, bato penjana yaka haka jingin, rengkat badulia upaba kui jangi, ubil badu bishop jangi, bat baru kiling do, bat kiriniam. Token maulem ro yaki himen kipara, shinrang bat kinte, kibela yuti ada ka bakurmen yaga jimmi pan, badia baru kibela kalat no haka jingis ne jame, top diang yaki, shaka jing shai ka kama jame. To yisne yangi baru ngi karpadiame, Bareng kad bat kamaria te soti bakoi ka kami jongu blai u Joseph bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis disease bakoi bat bar kiri koi ki bela pen sobhaya me pateng la pateng ngilong ki babit ben yo ben dalem haga jingim bam jekut bat bangin ra bat pindon buram ya me da ukun jame u Jesus Christ Dawu lembadu bad havu kallong hamay ublay upa badon bor aga jingelong kawe jongumen siyam bakoi baro ka burom bad ka jingero junom la junom Amen ko himen ko para tongin duwai naga benda bar ka jing dumu shime shimet haga nigas ngi tori benjingon jongunu banai inam wanra baro ka jingang nu jangi Iwan rai ke bapang ke beshitam itu wairu naga binda bahara ki nang tre ke bat tre bat ngi ya ki jing tre jongi ki nang numberla ki inga sembatu ya bahara jait ki kam ka ba ki bri ke leha ka parte ina kin diu ya kita bahara da ka jinga ka jong kris itu wairu naga binda kretri kerpang jongi kon samla katsan kat henry kat henye tarik uni banai ba ka bohar jisu nam pau haki bahara bon ngot ki kon samla kin ban ngap ikat tinu trai Kopa jongim bahab ene kalong ka bakui ka kerteng jome kanwan ka hima jome kalong ka mon jome ha kendau kum bahab ene toai ngi minta ka jimbam jongi ka bahala kasni batamap ngi rengkang jongi kumbangi ro ngi map ke beles new yangi badwat elam yangi shag jim pen shoy and rate of light ingi na ka basiniyo top light yangi ngi karpat ko trai na ki jing siniyo baro Haga jing spon jamme to ai jing suk jing sign hagis ngi jongi kramba da ka jing rap ka jing isne jamme ngi light baro bona ka pop parin yo jing da na ka jing jin jar baro kat bangi dang ap ke melendi ya ka jing karamen bakuid bat ka jing wan pa jung nong penim jangi o Jesus Christ Namar ka jongme kalong kaima ka jongme ka bor ka buram chinom la chinom ko trai Jesus Christ me ubala ong ha ke apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy
Wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jingai janga balang jame bar ha ka jing spoon jame to ai ha ka ya ka jing su bar ka jingya tele ka wai kat kom ka mon jame mame uba im bar ba sensha genom la genom Amen. ka jing su ko trai kandon para bo renka bat pim Rengka dap da ka jingi do Kristo ngi ai markelia Hakami ukun lambro jang ble hakami bakit na ka pop jang ka parte so kita ke bela kor jaga jing kawai jang ukun lambro Bukan raat yang belum bersong kau kubadru kubahik jangan. Henry jang ka kati bakam sim jang kan Sekiaki. God
Kotrai Jesu. Yes no no yamengi ro yamengi mane yame. Namarba melawan kapoka donur kamen siem jungi. Melawan ban pen kadang ya ka jeng trang junga donur jungi. Pen kud yang iko Jesu. Pen slay yang iko Jesu daga jinga e junga baneng. Bangin dup la ban kendiu ya ka jingi jame. Hagi himmen ki para jungi. Kam dame hagane ka singi toding beningong junga neu banai. Hagane ka singi buram junga Joseph unang tore. Jesu ya dasu mari ki nong tre baro ki nong barla baro pen biang baro ki bru ki baya namar ki biang ai ba ka jingi jame kana pen sule ya ki longing long sem jagi bangin long ki ba pai shame ko Jesu bangin dus each hem ya me ko Jesu taru ki ba phang ki ba shita ki ba shimenda hagani ke chik mas ba koit menda ai ba ka jinga e janga banen kana ki ar halor ka met ko pa jagi ya ka men si ha ka jingo jimbar ka jagi bagin du bio jing lai lo hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 Jesus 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 ta ko Jesus ta ingi ko Jesus ta ingi ko Jesus ta ingi ko Jesus ta pen ko ingi ta pen ko idea gini himmen ke para baro ai ba kinang yo bor ter temai halo jungi hagane gasni buram jungu Joseph unantre hallelujah ta ke longi langsem jungi try ke nam tre baro hallelujah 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 Jesus, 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 Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. To nginia duwai. Endalap sayangi daki jimbam bashngiam na beneng ngi karpadrit yame ko trai badaka bapun halaki donut yagi saki jonga jingi jame katkum ganuksa jonga Joseph bakuit ngin yai min toy na uso jonga jingsuk baklem kut da ukris utrai jongim Amen. utrai undon rengka batpim Ringka bat blay badon bor baro in karkuyepi uppa bado kon bado men sim bakoy Amen. yalisuk ban penpana ka kubor babha jong utrai daga jingim ka jompim Isongo yau play. Bar kandai fu a.